Ka jingjia ha kaba ïadei bad ki para Garo ka la dei ka jingkyrsiew thiah bad ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ko ki para doh ki para snam, kumne keiñ ka jinglong ki nongwei lada ki ïoh ka lad ban shong ban sah hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngim sngewphla shuh ïa kata. Kata ka dei ka jinglong jong ki nongwei nongar. Dei na kata ka daw keiñ ngi donkam ban ïoh ïa ki nongïalam kiba kum i Bah Ardent, iba la ïohi lypa ïa ka lawei ka pateng ki longdien kiban sa wan. Ka bym sngewtynnat shuh shuh ban ïohsngew ka long ba ha kine ki ar sngi lai sngi kiba la leit noh, ngi ïohsngew ba ki trai shnong ha Garo, la kiba duk ne kiba riewspah, ki hap ban mih na la ki ïing ki sem ban leit phet rieh, namar ba la hap ban sheptieng ïa kita ki nongwei kiba shu wan ban shong ap thap hangne hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Para paidbah ba ïeit eh, mynta ngi la don ïa kane ka party kaba la don ïa kane ka jingthmu ban wanrah ïa ki aiñ kiba biang, ba ngin ïoh ma ngi keiñ ki trai ri ki trai muluk ïa ka jingïada kaba pura ban pynurlong ïa kata ka shong ha ka kti jong phi bad jong nga ko ki para doh ki para snam ba ïeit eh ki jong nga. Kata ka party kaba biang ba ngin ai bor ban ïalam ïa ngi, ngan pynpaw ïa ka kyrteng ka jong ka, kata ka dei ka party VPP keiñ. Ban ïashai shuh shuh, to ngin ïa sngap biang sa shisien ïa kane ka jingkren lane ka jingpynshai jong i Bah Ardent. Hooid, ka dei ka jingkren kaba i la kren la kham slem, hynrei khnang ban kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa nga bad ïa phi. Te to ngin ïa sngap biang sa shisien ïa kine ki kyntien lane ïa kine ki jingkren lane ïa kine ki jingpynshai ki Bah Ardent i la pynshai hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba kata ka jingma kan ym ap keiñ hapoh jong kane ka Ri Khasi ba ïeit eh ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, nga jied namar ka mynsiem jong nga ka sngewkhia haba nga peit ïa ka jaitbynriew. Wat hapdeng ka jingnoh mynsiem ha ka jingïaid lynti, ha ka kam shakri paidbah, ki jingïakynduh kiba nga ïakynduh ki la pynlong ïa nga ba ngan sngew noh mynsiem haduh katta katta. Ha kine ki bnai kiba la leit, kat ki briew ki wan ban ïakynduh ïa nga ha ïing, kat kiba phone ïa nga, ki riew rangbah ki samla, haba ki kylli ïa nga, kaei ka jingpyrkhat jong phi Bah Ardent, balei phi sngap jar jar? Nga ong ïa ki, nga don hapdeng ar ki jingmut. I am in two minds. I am at a crossroad. Ngam nang shano ban ïaid haba nga peit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, da ka mynsiem kaba sngewkhia, nga la pyndem ïa lade ha ka sur jong kiba bun ban shim ïa kane ka sienjam ban mih pyrthei biang sa shisien. Kaba la pynshlur ruh ïa nga ba ngan mih madan ka dei namar kum u samla rangbah, ha ka por ba nga long MLA, ha ka por ba nga la ïam ïa ki seng bhalang, nga la rah ïa kine ki mat kiba ka jaitbynriew mynta ka ïakynduh mawsiang. Nga la kren ïa ka Citizenship Amendment Bill ha u snem 2016 hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, bad ym pat don mano mano kiba kloi ban ïohi ïa kane ka jingma naduh kato ka por. Nga la rah ïa ka ILP ha u snem 2013 kum ka resolution hapoh Assembly, bad nga la shah rem noh namar ba ngam don bad ngam shym la ïoh ïa ka jingkyrshan. Nga la rah ruh ïa ka mat ban dawa ba ngi la donkam ban ïoh noh ïa ka aiñ kaba kyrpang kaba khlaiñ, ka Article 371. Ngam shym la ïoh ïa ka jingkyrshan. Ki dei kine ki sienjam kiba nga la ïaid shakhmat, ko ki paidbah ba ïeit, kiba pynlong ïa nga ba ngan shlur ban mih madan. Namar ngam kwah ban kyndon kiba ong ba u Bah Ardent u shim kabu. Lada ngam kren ïa kine ki issue ki por kiba mynshuwa, ngan ym mih madan kumne, ko ki paidbah ba ïeit. Dei ba nga la kren ha ki por kiba mynshuwa. Nga la ïohi ïa ka jingïakhih jong ki seng bhalang ha kine ki sngi. Nga la ïohi ïa ka jingkyrmen jong ka sorkar ka jong ngi haduh mynta mynne. Hooid, ka la don kato ka jingïakhih shipor pyrshah ïa ka them motor, kaba long ka daw ba kaba ju pynmih ïa ki jingleh beiñ leh khoh, ka shoh ka dait ïa kiba bun ki doh ki snam ki jong ngi. Ka la mih bun ka jingsawa balei u Bah Ardent u la jah. Hynrei ha ka por ba nga long kum u Chief Executive Member jong ka District Council, nga la pynbeit ba ka la don ka jingpynbeit ha ryngkat u Syiem Mylliem bad ka sorkar jylla kumno ba ngin pynkynriah ïa kito ki them motor. Hynrei nga la shah pynkhlem noh ïa lade bad nga la dei ban hiar shuki noh kum u CEM ha ha kato ka por. Bad haba wan pat ki aiñ napoh ka sorkar India ngim lah ban ïarai ki. Mynta lada ki ong, kumba ki ong ha kine ki sngi, ba kata ka CAA kan ym treikam ha ki tribal area. Ko ki paidbah, ki la pynhiar kyrdan biang ïa ngi ka jylla kaba pura sha ka autonomous state. Kam dei tang kata, ka don ka jingma kaba khraw. Namar ngim pat tip haduh mynta mynne katno kita ki nongwei ki la bsuh sha kane ka ri ka jong ngi. Ba lada ai ki ba kin long ki trai shnong, kaei ka jingma kaban wan ïa ngi. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi wan ha kane ka por ban ong ka la dei ka por mynta ïa ngi ba ngin ïakhih ka jingïakhih kaba khlaiñ ha ka rukom jong ka revolution ban pynkylla thymmai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, ba ngin ïakhih ban ïoh ïa ka aiñ kaba khlaiñ na ka sorkar India. Ki Naga ki la ïoh, ki Mizo ki la ïoh, bad kiwei pat ki dong ki thaiñ jong kane ka dong ka thaiñ shatei lammi ki la ïoh. Hynrei ngi ngim don kano kano ka aiñ kaban ïada ïa ngi. Dei namar kata ngi lum keiñ ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta ban pynsngewthuh balei ba nga rah ïa kata ka Article 371. Ka Article 371 ka ong kumno? Ka ong, "No Act of Parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, ownership and transfer of land and its resources." Kaba mut ba ym don kino kino ki aiñ jong ka sorkar India kiba lah ban treikam ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang jong ki jaitbynriew Naga, ha kaba ïadei bad ka bishar ka khadar katkum ka riti ka dustur jong ki Naga ki Mizo, ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap. Hooid, ngi don bok ba ngi don ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972, kaba khang ïa ki nongwei ba kin thied jaka ha kane ka ri ka jong ngi. Hynrei lada ka sorkar India ka wanrah ba da kawei ka land law lane ka aiñ kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, kane ka aiñ jong ngi kan ïap noh ko ki paidbah. Hynrei ym lah ban leh kumta ïa ki aiñ ha Nagaland, ha Mizoram. Kane ka Article 371 kan pynkup bor ïa ka jylla jong ngi ba kan thaw ïa ki aiñ katkum ka jingkwah ka jong ngi. Ha ka por ba ngi thaw ïa ka BAB mynba nga dang don hapoh District Council, ka sorkar jylla kam shym la pdiang. Namar la ong ba kane kam ïahap, ka la pynkheiñ ïa ka riti synshar jong ka ri India. Ym lah ban thaw aiñ ha kane ka rukom. Te kumba ka long mynta hi ngi tip ba lada ka District Council ka thaw aiñ ruh, kam lah ban thaw ïa ki aiñ kiba katkum ka jingkwah ka jong ngi. Ka dorbar shnong kam lah kein ban ong ba ngin pynïaid tang ma ngi u Khasi, la hap kynthup lut ïa baroh u nongshong shnong. Ym lah ban don kine ki kyndon kiban ïa la kyrpang ïa ngi. Dei namar kata ngi donkam kyrkieh ïa kane ka aiñ kaban ai bor ïa ngi ba ngin thaw aiñ katkum ka rukom pyrkhat, katkum ka rukom pynïaid shnong ka jong ngi.